kijing tip bat gi khobor gi baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe na manta comment jong ki priu ha ki social media ngidi ban kempi ki ni ki chat priu ki ban not ban kren ko ni ki ban yalam la jong nim dei pi ban khau put nim dei ban tiang na lor ba kala ja kum tu yang ki tu ki ba comment ha ka tu ka social media pi tip ka ka ba ja kim don ru hayeng jong ban tip ya ka ba ja kum no pi no ban ong ba ngidi ban yaro i ki priu ki ban les niu kum ni ngan twet bat ngan umti pila ban ong mga di ka kentay ngadi ka kentay ngeng hom lay ban minum sya ban wat ban rung hayeng jonga ban ban ma ye ki khun ki jonga ki bom don betah ka politics ka jonga ki don problem bat nga attack yang nga ngam do problem bat ong ba ki pulit kin handle ka ni kani ka community matter ngidi ban yang langkum kinong song snong ban ong nginum sya ya kani bakan ya chakman ki khon jong ni kwa epi ban don ka jik sup wat ong bangam don kam don jam dengan shu ban man saw bru ka bam lak long kata nim dei ban sya ya kani bat nga kentu ye ki long kme ye ki long kpa ye ki communities yang se yang bat ong em nim sya ladang ngim fight lang kum kinong song snong wat mukdor bu pulut ula on solve ka problem but what target iki police ngam tharai ba ka long fe yung ibu ni keren kata ha supet kai iki bru ki bo comment ni di ban wat pi we bo pinot ban keren kum tu kim dei ban le ka ni ka kam ni dei ka community ka batip bru tip play na du long suwa man suwa lo hikai ni tip kur tip ka imlang kum ka way ka community ngan yang ngan fight but mar way ngan la they together ginya side ya kan ka ni su to ba pidon ka ching ang lot ba pimya don kam don jam rai phim la on pick up ya kini ki ching snew but itu iba la le yang hadu ka tu menen ka ching thmu ban ban saw yang ngama bi pi ba ngam dani ai ban ong mereka anti ka di banya chakman bawa jumlin man rong hayeng jonga man ham yakin khun ki jonga ki bom don bertai kan ka pat ngan ya sai bat ngan fight berkat bat ka ching